Ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB haga pratrik risau kala penlong ya ka public hearing na kabenta ka jing thmuti maushun jong ka Star Cement habri charnan ha ka jaka ka batip kom ka limestone deposit 2 ha ka jing he ka ban ribusan hektar. Kani ka public hearing kala long ka bayat bet ya renti na marsibun ngot ki briu khamtam ka dorbash nong bri charnan kila a jing kershan ka bapura ya ka jing thmu jong ka Star Cement. Katba ka Khasi Students Union KSU Narpu Circle Pan kapan pau ka jeng persyak ka bajur halor ka nongrim bakan kata ya ka wak luka bat wak lunar namar ki jabo jaban ki bami na ka jing ti maushun kintu sya kite ki wak bat kumbalong menta kite ki wak kem long shu ban pendon kam namar bakila jaklia. Nalor kata ka KSU kala ong baka jing ma ka ab ya ka pateng banwan namar ka jing do no ikilum ki wak ka jing kiu ka jing shin katadam bami ringkat upumpum kajing bom yok sngo shu ya kajing pak sngo thiang jong kisim ki do. Ka seng kapan pau ru kajing sngo diaw da ka baong bala nu ki pat ba kin sngo thu bat kindit ben riu. Ka KSU Narpu Circle bagi kam kung Vice President ng KSU Narpu Circle. Pada sa gani public hearing ke bala long mentah sni ni habri sernot dalam Patrick kita sni ni da kaliang KSU di persak jur ya kata ka expand mining jong ka Star Cement habri sernot alor kinong rim jo bun kumbang ila bu gijing tho how member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ilawan bu hagini sni baladep dan ila bu do ha ka komiti jong ka environment committee jong ka legislative assembly ilawan bu ni ko baladep dah hadu menta ka klimaru ngidang persak jur ya kene ka public hearing ni kata expansion mining jong kene ka Star Cement hadu 100% hektar ka jing he jaga halor kinong rimbangi persak kalong kata ka expanding mining jong Star Cement ka don ha sindak jong ka wak lunar ta ka wak lunar ka don tang sang spa meter bahkan jengai kendet ka don ko sang spa meter nu kunuran ta kata ka wak lunar ka batuj sepok ka wak luka te kene ka daw ngilong bayang hagnong rim ban persa halor ta jing ta e kemariang dekta jing ta kemariang kalong hadu kata namar ki thain nek snong baton serum jong gawak lukha baro kin sayap ja sak jur hagaliang jing tong dok kha hagaliang jing kwai dok kha namar bun be imja im jur hang tu dekane ga jing expand jong company kene ka mining jong ka kam don kanu jing mentoy hooj don hang ni rasnong ne kinu baong bagani gade ke blessing re hanga hinga ong hagaliang ki su kalong crossing kalong kamde ke jing kerhu kade penban ke jing tim ya kalawe jong ikun ki jong ni hoj ya menta ngila ban yo kenjet kan soi kenu namar bun ki rusnet yo sngiu nang tu ne bagi yo kata ke plara kata ke sinet jong ki tah re kim sem la perkhat ya kata kalawe jong ka snong ga than jong ki kun ki jong ni namar kata ke jing ta kalong hadu kata ya menta ngila ban yo kenu hari dai kena kata development kata development namun tang inang suwana national highway ru hangne kata surok bawan sport personal kamlong ga dang long khu haram ala golong kata jing development kata kom ka surok kala dai ban biang ide tah ya kene kesno ni ka KSU hi adu menswa adu mentaru berhadu lah sisi lah future ru min persak be ya kene mining jong ini ki company ki bahe hantam mar ka jing pengkita ya ke im ya ke yap bat ya ke snong namar kena kata ke development ke baki bun ki bapen big ini baki ong don ke development ke snong githau baki don kita ke school boss ki don kita ke kata kam dong namar kene ke jing kamai spa jong ini ki har poi ki ba nambar jela ke kamai spa ki peu 1000 klur ila bandong hari kata jing to jong price nong hani kam don tengi tentu bat ni maham ni pensngeu ru ba yamanta pila benong ba kadon gejum hari kan mau bah ka wei gesni pin sayam namar gejing hak spa gejing sniu baro kami de na gejing hak spa gejing isbai kum ga kin blai ru ka om gejing sniu baro kami utit jong gejing sniu kalong gejing hak spa tekane jing hak spa jengi kan salong gejing tim hak ka wei ba gesni